Mynta ka sngi u Bah Shymborlang Rynjah, u MDC ka Laitkroh Constituency, u la phah sha ka shithi ïehnoh kam ka jong u ïa ka shuki CEM ha District Council. Kane ka jingïehnoh kam jong u ïa ka shuki CEM ha District Council la pyntip ba na ki daw ka jingbym don ha ka met kaba koit ba khiah. Na ka liang ki MDC jong ka Voice of the People Party ki la pynpaw ba wat hapdeng ka jingbym sngew lah pdiang ïa kane ka jinghiar shuki noh ka jong u CEM, ki la ong ruh ba hynrei haba pyrkhat ïa ka koit ka khiah pat ki la pdiang noh ïa kane ka rai jong u Bah Shymborlang Rynjah. Ki la pyntip ruh ba ka jingïalang jong ka parliamentary jong ka party VPP ha KHADC ka shaniah beit ha ka party ban leh ïa ki kam baroh khamtam ha kaban jied ïa u nongïalam ba thymmai jong ka party lane u CEM ha KHADC. Kane ka kyrwoh ba wan lyngba u nongai ktien ka VPP ha KHADC u Bah Powell Sohkhlet.